khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingjied ïa u nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Sohiong constituency mynta ka sngi ka 10 tarik u Jymmang 2023, la ïohi ba u kyrtong ka NPP u Bah Samlin Malniang u la leit jngoh ïa ki nongthep vote ha ki polling station. Haba kren bad u nongthoh khubor na ka liang u Bah Samlin u la ong haba u peit u ïohi ba ka jingïakhun ka la noh sha ka NPP. U Bah Samlin u la ong ba hadien ba u la wan ban jngoh ïa ki jaka thep vote, u la ïohi ba ka jingïaleh hapdeng bun ki kyrtong kaba la ïalam shakhmat ka dei ka NPP, hynrei yn hap ban ap tad haduh da la dep ban ñiew ïa ki vote ban tip mano ban lam khmat. All the best, ka 3 tarik. Ïa u Mynsiem, Boston Central. Hadien ba nga la wan jngoh kylleng ka polling station, nga ïohi ba ka jingïakhun hi ka long kaba la noh sha ngi. Bad kaei nga peit mynta kumba khyndai saw tylli ki polling station, nga ïohi ka jingïaleh hi te nga la leh ma ngi. Te long kaei kaba shapoh pat ñiew da katno, ngin sa peit ynda la ñiew. Te kumba ka long mynta te ngi ba ki briew bad ki nongkyrshan, naduh ki samla, ki rangbah, ki longkmie longkpa, ki ai ki jingkyrshan ba pura bha ha kane ka kynti kaba mynta. Ha Sohiong ka don 44 tylli. Phi sngewthuh kano na ka 44, phi sngewthuh baroh 44 tylli phi khlaiñ? Em, baroh 44 te kam dei. Kan don hi ka jingïaleh katto katne tylli ki polling station. Te ka jingïaleh ba dei ka long ba kaei kaba ngi lead ma ngi long ngi tam bun. Bad kaei kaba kin tam kiwei ki tam khyndiat, small margin hi. Te haba ka long mynta ka mut ka ïarap ha ba ngi ngin jop ïa ka election ka mynta. Phi kumba ka paw mynta hi te kheiñ beit ba ka paw ka long beit ka NPP bad ka UDP. Hynrei ngim lah ban tip namar ka seng Congress ruh ka trei bha hi. Ngim lah ban tip ba ka seng Congress haduh katno ka lah ban convince ban pynsngewthuh ïa kita ki nongthep vote bad ta ka lynti kaba sop som. Hynrei kumba ka long mynta hi te ngi ba ka jingïakhun hi ka long ka NPP bad ka UDP. Baroh ngut ngi don ha sorkar. Tangba kaei kaba phi la ïohi to ka jingkynbas namar na ka UDP hi ngi ba ki long kynthoh beit. Long ngi hangne te kam don kata ka jingïamap iwei iwei, ngi ïuh beit bad ngi leh beit. Bad nga thikna ruh ba ka jingïaleh jong ngi hangne da kaei kaba ngi ban khreh ka jingjop kan wan sha ngi bad ka jingkylla ruh haba bun rukom ha sorkar kan wan. Ka jingïapher 2018 bad kane ka snem 2023 ka long kumne. Kaba nyngkong eh ka long ba ha kane ka election mynta ngi la adjourn noh ïa kane ka jingïaleh bad ki baroh kiba dei ban thep. Te mynta ngi sah sdang ma ngi marwei. Te kane ka por ka mut nga la ïoh ban trei bha ha kito ki jaka kiba ym pat tip bha kumno ka long. Nga la ïoh ban organize bha ïa ka party bad ki samla, ki longkmie. Bad mynta ka mut ka don ka chance kaba kham bha bad kaba kham suk kaba mynta ban ïoh 2018. Phi hooid ka don ka jingïapher bak la bak. Ha ka por ba Bah HDR u ïaleh, long dei u briew u la trei bun tylli ki snem, ka jingïarap ruh la bun hi. Hynrei mynta une u synshar u dang sdang thymmai, te kan shim por ïa u. Bad wat ki nongkitkam ruh ha man ki polling station um pat ithuh lut. Te hynrei ngi bad te ka jingïaleh bad long ngi la don ka setting kaba biang.